parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasnyam pun hau number pranyo saunat not henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise Hadian si penai tam balak penia ya kejingilek kai football interdong hapok kesnong jersi hari boy district kebelas dang nadu benai risau hak sing sajan jong katoyo balala kata haka art pratrik no pra arjar pusau ke jersi youth social and cultural sports club kapan hak perdano ya kini kejingilek kai football interdong hak kejingwan sakilang ba Rocky Marwen beri wei neki kertong banyakun hak election MDC arjar pusan napok ke sning konstituensi hak jing ronkat urang ba snong ko jersey ba Morris Lingdo sekretari ba Everston Marbanyang presiden seng samla uban bahabok Marbanyang sekretari Robesio Lingdo urang ba snong ka solai thmai ba Baremdor Makri lembat kiwe hab ajing kran nak liang ba Rocky ulang ba kum ki samla ki diban scam hakanong rem ban light nak jing sniu khamtam no drugs ba menta uniu jing di upas sniu la rung hakeleng snong ki thau bat shushu long ba kum ki samla jong ka snong kidai bandan ka jing ye bat ka jing shania ba mar keliang Yo so da jing job na ka banta kani ka program nani ka week jong gi samla gi be ngadap ta ka jing so kuman bat ka jing so burom ba pilakan mau yang banwan man penkut ya kani ka tournament ka jong pi kani ka jing kendulang jong pi gi kun samla te kalong ka ka burom ka bakraw bahaba gi kun samla ki mi syakmat bantre na ka banta ka bahag mer ka nasnong haba gi kun samla ki ksar haba gi kun samla ki tre ki kita kapani baka snong ka thau ka kapani baka snong ka thau kayat kayeng bat ka snong ka thau karoy parum pare haba ki samla ki kiksar haba ki samla ki tre kita kapani ru ya ka snong baka pu ka ping habaro kilian ngangit bayrang ba snong ba William oy ba Morris in kubur nang batna namar bale kumurang ba snong banak kham samla udon ga jingkit kri kumlo ban penteli ha snong atau dekani ga digadak kashin ka jinge trailang kawan ra ya ka jingjop pat ka jinge teli ha ka strong ka thau tenga ai kuble ya baro ki team ki bala isim menta naga menta kani ka tournament jong interdong jong kani ka strong jersi be ka jongi kay ka bang kwa banong ki kun samla kadai ka jing shisha bang im ha kani ka juk ka bamenta ka juk ka badap tang na ka jing tunju ki jing sneu ki baharukam bat ki bawan penduk dem ya ka strong ka thau hi bro ko we nangai ikun samla kinyeng rang ba banyada banamaila ki jing sneu bakin rung ha strong ka thau kay bang ako ban karpat ipigalong to ye para samla ya burom mar kelyang pani ya ka mensim jong ka jing sur mensim ka jong pi banyarap ban kencil iwe para samla ha ka imlang salang ka jongi greatest glory is not ever falling, but the rising is always fall. Kum ki kon samla aga jinle kai bunsin la sepi kwa banjob andre aga jinle kai don ki bajob badon ki baram but kum ki samla badon shisha ya kata kasap ne kata len tagapong di ban pen i shisha kum tahu kon samla marong ketin. You can give everything. Tetapi peni shisha kat bapidon na po unsim kala banjok akan katong. Tada le se pik bay le kai na baro artili ki block 1A bat ka block 2A akan negasi la de. Man no player pi peni shisha ya kata kasap kapong se genre ha ka jinjob. Henry ha ka jin le kai kambong don ki bajok don ki baram Henry nyimdai bandu je kermen pada ngiram Henry ngide bandon kata unsim inspiration ha ka jim nindang kiu shushu ba nindang la shushu ban le pha ang practice hai kino discipline ba hidan la kasap kapong ngam don chu chibun ki content namar ba kum ki khun samla
ya ha kata kelenti kebabha keba pijet ha ka jin im yupi nang bai chisin kasingi pensayo kait yau ta uso ka jinjob marba hai kine ka juk ka parthai bamta pi ki jin sneu ki baharkom ki kita ki jin sneu ki bawan shop ka jin im yupi kamtam nadu banghi niti khithia lese bunsin ni kan mau shaya ka mobile reibu hoi la banlen ni don kam ni ka mobile ha ki im jung man si rei di pendon kam ya kata akar kom bangi pendon kam om bangi pendon kam bakla ya ka rei ni kamtam ka jingkan rei ka jindi pan buai ni drugs rakyat kam tatertel kentui pi ki kun semla pimde ban mop ha ki ne jinsnu rei stom bat pan i ya ka kasap ka phong ka bapidon kamtam ni kinong yalam snong dung i om sin nim la banlen oi kun semla na ko snong jingi la se pelapan isya ya kasap ka phong om tang ko snong andrei kum ka football la se don na pi ki ba layan kai klang klang ha ki klub ki ba phar phar kamtam ha ki ne ki dong ki thain jong ka tham ri bhoi jingi ba ta ter dengan tentu pi dengan klang dor snong ni ai ka jing ku play sikate kamtam ka jing dalam bastad jong presiden jong ka Jersey and Cultural Sport Club jong ka ne ka snong ba kum ka ne ka jing penlong jong pi kum ka ne ka jing lai kai se konra kamtam ka jing teli ka jing it apo ka snong ka thau bat khadu kharwai ngamla klem da ai kublei kamtam ya pi ki pai ba nong chisnong na du ki khna ki khon samla le se klem ka jinton jong pi ka ne ka singi kamlong ka bai phu ipin le se tang ke nong ya le kai le se kimdon kata ka jinsyo tanat ka jin le kai hendrei ka jinton jong pi ki pai ba nong pan phu kan pin